Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U khlur ïalehkai football ba la pawnam ha ka ri bad uba dei ruh u MLA ka Mawphlang Constituency, u Bah Eugeneson Lyngdoh, haba ai mynsiem ïa ki rangïalehkai football ha ka jingïalehkai final kaba la long ha ka 21 tarik u bnai Jylliew 2022 ha ka madan New Nongstoiñ, u la ong ba tang ka sap kam pat biang ban poi sha ka thong, donkam ruh ïa ka jingtrei shitom. Shuh shuh u la ong ruh ba ki rangïalehkai football kiba na ka thaiñ shatei lam mihngi, kiba don ha ki club bapher bapher jong ka ISL, ki don baroh kumba 110 ngut, hynrei kiba na ka jaitbynriew Khasi ki duna palat bad ki don tang kumba saw ne san ngut. U la ong ruh ba ki samla na ka jaitbynriew Khasi ki don shibun ka sap, hynrei ki duna palat ban trei shitom. Kumta u la kyntu ba ki dei ban trei shitom bad minot ban pynurlong ïa ki jingangnud bad ki jingthmu ban poi sha ka thong. Haba ma nga nga lah ban pynurlong ïa ka jingthmu jong nga, phi ruh phi dei ban lah, ong u Eugene. Nga wan hangne nga kwah ban ong ïa phi ba ha kane ka jingïalehkai football khamtam, nga shu ai nuksa tang kawei. Tang ha ka ISL ngi don kumba 110 ngut ki khynnah kiba ïalehkai ki club bapher bapher kiba wan na ka North East India. Bad na kane ka jaitbynriew jong ngi ka ngi don kumba saw san ngut. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Ngi don ka sap, hynrei ka jingtrei shitom ngi kham duna. Ha kane ka thaiñ ka jong phi ki don arngut ki samla kiba la ïamihkhmat na kane ka jylla ha kane ka Santosh Trophy kaba long hapoh Kerala. Kata u long u Atlanson bad u Max ba na kane ka thaiñ. Ki long shisha ki player kiba bit. Ki long ki player kiba ai nuksa khamtam ki samla ki khynnah rit jong kane ka thaiñ. To pyntrei shitom namar ba tang ka sap kan ym ïalam ïa phi sha ka lynti jong jingjop. Ka jingtrei shitom, ka jingïaishah bad ka jingminot ryngkat ka sap ka rah ïa phi sha ka thong kaba phi thmu. Ngam don ei ban ong, hynrei nga ruh nga long khynnah na nongkyndong. Nga la ïoh ban pynurlong ïa ka jingthmu ka jong nga. Te balei ma phi ki khynnah jong kane ka thaiñ phim lah? Ka shong ha lade, phi don ka mynsiem, phi lah beit. Nga ïeng hangne ban long uwei u testament na kata. Kumjuh Aibor Khongji, u Ridim Tlang, Aiban Dorum, ngi ïa wan na ki thaiñ sha nongkyndong, ngim dei ka sor. Hynrei ba ngi don ka thong, ka mynta ka lawei ba ngi kwah ban pynurlong ïa ka sap ka jong ngi. Te ka daw nga ong ïa phi, ïai minot, ïai trei shitom bad wat pynleh noh ei ïa ka sap ka thong ba phi don.